kajinglong ngi kasi kalong ba ukwai ba pinda bam hi haka ka control mo kumba bam ja ha ngibam licenses ngi bam ja dai nam dai ha tedeng ngibam kwai kum taru ngam thai un yalam sha kajing pang kanwan ka basniu de kajinglong kasi jungi kalong ba ngi kham bam bonu kwai ban ka ja ha ni ban jing bam ha hadu shwaban thia kwai kat ni song be ki me ye jungi ki kwai hashin tur be ngi sange bam kwai de tang por dal adi por bam ja ngi sange bam ja thep bem kwai ha por disha sange disha bab thep bem kwai kata de ka basniu ken so tu tingam ong ki bru ba ki di ban sange mo ndre ki di ban nangen ban bam mo ha tenre udumate khoi ubasniu shisha mo te nre kadak kita ki brio ki bakorni hi ka jing pendon kami kini so ba phi ban sangap ikini ka jing ong jonga mo lai hasentur kai ningkong e bang ong pi kani ki debit na kalan bam mo tekan sedang nasentur da don I e hi ka jing mi prom ni ka jing mi khanyang hasentur ka balong saw ni ka balong li ha ka bamla ban khuit te pi shoot ru da pi pen khuit du jing shoot benyat ru khuit katu ngi khot ki pre cancer lesion kideki kadak ba pen iba kan sakala bampong te pila ban lap nang ki ngap na kini ki nak liet na po kanika floor of mouth bengi ong mo katin pareng ni na jrong mo na ayu de kindon be kita kidak ban pen iba kini kala ban kala cancer mo de saka we kini ki ba pin lap be ngan ong ki pajba chung ki ba bamba hi kwai duma persang ban tap normal mo ngi ki normal ngi di ban la ban tap southly tishin turjungi bat la ban pli ha southly phidi ban la de ki ba korni ban bam kwai duma phin la tang arteli ban kinum la ban pli palat ka arteli Chafinya balik kali lomta balai ba kalong ka kelas kita ki fibrosis kan kini kila no te kini ki do ki yunang ni nakani ka benta bala kita kwai utu jabo jong kwai jong duma ula rung hakini ki yu so tu and kilong kala kini ki do jam jong ni nang ni na senturi ki kala no nang tu sakla li ha ki kala ki sel sapo kani ka benta nang tu sakla prom sakla long iu ulcer naka ulcer kala cancer so tu de pi super sang pi tang sula doni ka tatang ka ni ka ti da pi test ro pim la ban prong bro southly ka mo bhaba one screening balai ba kan don ka ha met jong pi tu jong pi ba pi pim pat lap because ngala ong pi kampang ha ndrei kadon ka hapo sentur ba kala ban yu te kawai galong mentangi kibun sim ngile che iro de kibreo ngi kwa one screening please sentur do kwai sudah sentur ngan pej ayo ha te kumta ki hap su thu ken ba sim cha che kataka jinglong yu nanta dodina rendang kandon ka ginger ho ha kandon ka pinsung thui kan mi snam teng kandon to ka jing sma uli te ba mi naka bread jongi ne kandon ka to ka jing sma put ka bawan ha because hapo rendang te pinum yu I kan sentur ting yu I ka jing per de hapo kanum pim yu I de kandon hi ka ta ka dak ka shin kan wan hi bele ka cancer ka de ka pot ka do ba pot